sedang nak menikmati mit bagi anu yang boleh baladan dekat ni kum kecil sangat kai harap menikah kentah dua kepang dengan ai kublai kepang nak kata balang kublai hang ni haso angkam kebala yok ban pediang ni dengan kecil sen kecil dua kecil ni bau bleu nan pek kecil ku hakan met pat hakan sen hari kepuan siamla kenda ai kublai kepang ya ka komiti jong ka jinsan kan thai jong ri ka balapu ya ka kertang jong banjo bandwai bangkat bat kini ki paralok bat next kam makanya ka jeng ruai ka mangalayo ban thau kan long ka jeng ku bat ka jeng ai min sim ya pi parangai baro ki badon han ka krimat hani ka pon ka liam jong bat kumju bat kini ki paralok jong ki bagi yo ban jarwai hani ka pon ai kublai kerpang ya pi baro ki para bengi nadu pi ki para kentai ki long kemi ki long pa ki kon samla shinrang kentai bat kerpang nan bata ki pastor ki evangelist kentai bat shinrang ki balong ki kpa ba kan jaman sim ka jingdon kat jong pi hani khriman nangis kan kalong ka jingkar ku bat ka jing ai men sim ni kom ka jing sang kentai te hagan ka por ai kublai nak bentar jeng senget thai mau pi labu ye ka terteng ke jong hoi para bangi ila ju yarwai ka por padang samla dang khana dai mom ta temen samla sik bah bandwai dengan ai ngu yu blai bagi penslur ki ai sim angis kam ba jeng rwai ka jong hen ka por kan long ka jeng ku ba ki ai mus